ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but 6% ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan Kamukam College long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number ka jingyap breu ha Punjab nakadaw ka jingdi ya kakyat ka bathok lani kakyat ka babaklakhle manta kalapoy siya ka khatnyongon kani ka jingja kalaja ha kisaw tali kisnong kata ha Bangali Patalpuri Marari Kalan bat ha Therawal ki bahab ha Majitha jong ka Amritsar district halor kani ka jingja ki pulit kila kyam shpongot ki breu bakanthop ya Pankaj Kumar bat u Arvind Kumar ki badai ki main supplier ya ka methanol ki badai ru gitara jong ka Sahil Chemicals ka badan ha Suk Enclave ha Ludhiana ki pulit kila kemru ya ki distributor bakanthop ya u Prabjit Singh bat u Kulbir Singh kila kemru ki trashnong ki badi ya ka kyat bakanthop ya ka Ninder Kaur Sahib Singh Gurjan Singh Arun bat u Sikandar Singh hadian ka jing toket ka babania ki pulit ka Punjab kilalap bakadan ka jingkle bakla ya ka chemical ha ka kyat ki babun na gibayap ki day ki Nongbylla singi kumta ka Sorkar Punjab kalapan banaban Siew bay lutksan march pholak tingka siya ki bahay yang hasem jong ki balayap ka jing toket bania banlap ya ka rukom kle ya ka kyat kadang ya chakman u Director General of Police u lapente bala suspan yo DSP jongka Majitha u Amolak Singh bat u SHO u Avtar Singh namar ba kimshem la shimkhia bat kimshem la tokit bha ya kani jingja ya kaba habban shimkhia deki bor bakham halor la register artli ki case halor kani jingja katkum ka section 105 bat 103 jongka Bharatiya Nyaya Sanhita BNS Section 61A jongka Excise Act but Section 3 jongka SC/ST Act u Menteri Rangba ka Punjab u Bhagwan Singh u lalet sagite gi South Li gisnong but ulong ba kani kamde ka jingyap handai ka de ka jingsha panyap but baro ki badan kiti kan ngat ha ka jingsha penstom ka patinge